Ni pek biang jia ayu hadin gijing yap kat kum ke kitab Job. Hage kitab Job kelong besyupau. Kat khot bakhat pra ter serum ko kum ni Job u benya la ke jong gijing syempap namar borok sirnyeng ke dap utok jao. So benya kum ni ila jong gijing syambur ong a balei misha bo on khayenga. Ngala dai ban yap ashwa bo nu yo inga. Ban lej bek na ke kpo je gijing tep. Kan jin de la long ke khambha kum ka bomshom don wong de bang yap na do kpo kmi jinga ngan lej be direct na kpo kmi si jing tep ngan jin de long kum u bom ju long menu abo betaj pang jing yap upunan ka ne ktin wong kum u bom ju long menu hatu ge jing im jinga kala jan kot e ngamar we sha bangan le kmen ye ga por ga badang sa ngan sa lej no shen bat ngan om wan pai shu ban lej syakari ke badum bat ke bo om don jing kermen keri ke jing dum ke serniu ke jing kulmar ha ke ba ke jing shai hi ke long kat ke jing dum i u Job u betai ya ke state of death ya ke jing long jong ke jing yap uru betai ka ba ke ri jong ke jing dum ke ri jong ke jing dum bat ke jing kulmar ke ri jong ke serniu ke jing yap ke bom don jing renti angta baru ong ke jing sha angta kalong kat ke jing dum hi kata ada rukom power jong Job habo betaj pang ke state jong ke jing yap sepang ke jing long jong ke jing yap ke jia ayu yu brio den ke jing yap baru ong kan long tik kumba mi ne kpo kmi le che ke jing tep ngan jin de long kum u bangam julong pi haswa bapidon na kpo kmi haswa bang ngadon na kpo ke kmi jonga ngalong ubom julong ngam julong menuru ngalong ubom patlong nga sedang ban long hakpo ke kmi jonga kpo imei baru Job ong de dei bang yap na kpo kmi ngan le che jing tep ngan jin de long kum bangam julong ku betai ye ke jing yap uklem ong de dei bang yap na kpo kmi ngan jin de le che beneng dengan jin de lech dujok khlem ong bangan namar ngade uri bo khlem ong de banga yap ngan lech beneng khlem kam gum tabu lech beneng namar kum ka rukom berkat jong Job habo bru yap umdon ubru lech beneng kum rukom berkat jong Job bo bru yap ubru lech sugar domed baru yothia hadomed ta de jibata jong Job impuli gunong bakhat sam ta der khot wa shpo henry ubriu yap bagata kalong ke bekut jong u yap bad hano ke nyudon ene ge jingkeli jong ki briu bar operate haba ubriu u yap u leche ai haba ubriu yap udon hangno ja ayu yo briu u jobro kli ge jingkeli baru ong kumno u kumne la do briu yap hangno ke nyudon ta de kitab Job kalenong ke bakhat saw khot bashpo ujubab ad khot bakhat wiwong kum kiwa kibala sange no bantu bat kipung kibalar ngat no kum ta kalong yu bru bayap klemla kesho kin omla ban kendit sho kat baka sahid peneng kadang yasha kinom la ban khi sho lano nagada ka jing yo thia jongki so ta de khot ba kha habu Job betai pang bru ba ya bu ong kalong thik kum ki ki ba jano na gadurio bat ki wa ki do bat kerngat no kum ta bru ba thia kesho kinom kendit thia lemne onom kersiu ki na ka ba yo thia so habu Job betai pang jing yap ka state jong jing yap u ong ka ba ka de jing yo thia uklem le chebeneng la de bo hok makna kat kum kum berkat jong Job la de bo hok makna le chebeneng ta de kum berkat jong Job ba ta de kum berkat jong ki briu ha testament brim boro ko wai umdon briu ba yap bo le chebeneng la do hok makna
lalu pop makana amde umdon ubale che dujok hak bok sai miap keding am julip kor kom perkhat jong testament berim ya kejing yap kedai kene kejing yo thya kejing jar jar bat kejing ja thai haddo met ngin pule kam shiro yang pule neng bible yes ai watamai hagat khot ka bakhat lai a ba men da bure yanga haga perthei ke bayap a ba men da bure yanga haga perthei ki bayap to ai bon bure yanga tat hado banda ja ka jing bitar jeme bat sabu yaga por ba men kan mau yanga jo ong kum ni a ba men da bure yanga haga perthei ki bayap peti bini ke perthei ki bayap haga khtin original kadai ga shiol SHEOL show shiol ujob ong kum ni a ba men da bure yanga ha shiol so ujob tip nda ha bo yap unom le che beneng unom le che dujok u le che shiol che dujok ka bok sai yap kan keding am julim u klem tip bagadon ngunda ka jaka ju tip bagadon ngunda ka jaka u tip bagadon ka shiol ha por jong kalau gumno da ka jaka shiol ha por jong job u job tip bagata ka jaka jong ka jing yo thya jong ha ka jiyap ka jing ka jaka jong ka jing dom tlu tlu ka jaka jong ka jing kulmar ka ha ka jo udor ka jing bom benti par ha ka jo udor ka jiyap ka de ka jaka jong ka jing ja thai ha ka jing long jar jar u job usung tho kum ne ka shiol Tare sengap ngan thot pi dengan pule gini. Kene ga Bible ka ong le nong bakhat saw thot bakhat lai. Aba men da buri ing ha ga pertai gi bayap. Are gan pule pi ne ga Bible base ai berim, base ai berim. Translate kum ni. Aba men da buri ing ha ga jingtep. Kene ga ong aba men da buri ing ha ga pertai gi bayap. Kene ga ong aba men da buri ing ha ga jingtep. Are gan pule pi ne ga Bible pareng. Don ga Bible pareng. Kaba kerteng ka doe rims Bible ka doe rims Bible kene ke Bible Catholic ka ong kum ni khot bakhat lai who will grant me this that thou mayest protect me in hell u ei uban yada nga hadujok kene ke doe rims Bible kapan kala ne kten shiol kum ga dujok u job u ong kum ni kat kum ka doe rims Bible ong aba men na bore inga hadu job u job u tip ba nda habo yap un le chedu jok kam dai ngi du jok ga bok sai yap ka ding am julip ka ba ngi sungo tho kum ba ngi sungo tho ha ga kam kum ba ngi sungo tho ka ha ga rukom jong ka tu ga khana spang ruspa bo Lazarus ha ga gospel Lukas no khan riu Ujob tip bagadon ngudang jaka utip bagadon ga dujok tambo khlem khod ka dujok khod ka shio re kino pen kelaya ka Bible doe rims Bible ki ong bagata ka shio ka de ka dujok so gat kum ka doe rims Bible ujob ong u ei wan bale men buru enga hadujok so ujob utip gat kum ka doe rims Bible ndah bo yap le che dujok simple Rega kumun nega Bible ke klem pen kala dujok ko ong balai me bure nga hajing tep. Rega ne par Bible ko ong leda balai me bure nga ha perthai ke bayap. Ho. Jangan pulih biang daga ne. Aba men da bure nga ha ka perthai ke bayap. To ai ba on bure nga tat hado banda ja ka jing bitar jeme bat men sebu ya ga por ba men ken mau yanga ngin pule menta sap dapi pule gini git khot ujo bu khlem ong banda yap ule shabneng haji sha tip bole che du job kam de kengi do du job jongi ga bang so tho ngin pule menta se gal nong ga khat nyo kene de jing bata jong job chpang ga jing yap cái được khót cái bạc lại là đang cái khmí lên tì giờ cái jing tép kum là cái gì là đang cái xiang như là cái jing thea hay cái jing dum tam pani pole pat na cái Bible cái ba tham mai nó bạc hasan sorry là nó bạc hat nhiều khót bạc lại cái jing kermen juga cái đây cái prothei cái bayap
Kene ko ong lada ga khmi len ti ga jing tep kum la ga yeng. Kene ke Bible berim BSI berim ko ong ga jing tep. Kene BSI ba thamai ko ong ka perthei ki bayap. Ko ong ga jing kermen jonga ka de ga perthei ki bayap. Sha ka bangan sedem ban thia ha ga jing dum. Job ho batas pang state jong ga jing yap, pang ga jing long jong ga jing yap ong kum ni. Ka jing kermen jonga manta. Namar ba ko to jaw bro sirin yang phi. Wo pli benya wala ga jong ga jing shampap ka bom don perthei shu ong. Manta ngam don jing kermen shu jing kermen jonga ga de perthei ki bayap. Ka khtin original ga de ga ne ong ga jing kermen jonga ga de ba ga shio. Ka ba ha ga ne ga Douay Rheims Bible ngan penipi lenong bakhat nyau khot bakhat lại. If I wait, hell is my house. Hell cái đây du job. So kat kum kat Douay Rheims Bible ujo bu ong. Kat jingkremen jangan menta ka sa cái đây du job. Ka bagani ka Bible ko ong ka perthai bi yap. Ka bagani ka Bible ko ong ka jingter. Ka Bible jonga ka Bible ka banga puli Bible pereng ko ong ka shio la klampan kala du ktin shio. Ujo betai sepang kajing ya borong kumne kajing kermen jenga ada ke perthai ke bayap so kai ke job ke perthai ke bayap kai perthai bayap kajing tep kene Bible ko kajing tep biasa berim syaga bangan sedem ban thia ha kajing dom ujo utip ba ndah wo yap un sathia ha kajing dom simple uklem ong ndah bang yap ngan le sepene ngan kendo Yesu ngan kendo oble Jehova ngan mane u hangta ban ngan ya surok ser ke burom so kenjai hai yeng pernai bom jukut ngarwai. Klem tip banong gumta. Kabo tip gede lech ke perthai ke bayap yot ya ha jaka janga jingdom tliu. Ha jinglong jar bat ja tha ha jing yap. Kata gede kerkom batai jong jo. Khot khatsa ngan sa khot ye jing tep ukpa janga bat baro iksan ki babam yanga. Ngan khot iki bagi de ke kemi bar ki parakan thai janga. Ke jing tep gede ukpa janga ong jo. Ki ksan ki de ke kemi bat ki parakan the jong jok hangno ga don ga jingkermen jinga mano ban yo inga ka jingkermen kanom yai lang bat nga habangan her syaga perthei ki bayap ta re khot ba khan ri tan puli de ne kan le her ken shaki nar khang ga jingtep ha ka ba don ka jingja tha ha ga domet ongan her sya ki nar khang jong ga jingtep ong wat ga jingkermen junga ka jingkermen junga kan her si nar khang ga jingtep hakaba don ka jingja tha ha ga domet so but job batai pang jing ka state ka jinglong jong ga jingyap batai ka ba ka longkum ga jaka ka bodon ki nar khang bat hangta ga jingkermen junga kan runga po ta ga nar khang bat hangta le ayu kan ja tha ha ga domet kane gade kajing batai jong job sepang ke state of death sepang ke jinglong jong kajing yap kaya ke bejai ubri ubrin kajing yap kat kumu job kam jai e ubri ubrin kajing yap uyap uthia jing yap uja tha ha ke jing dong tlu tlu udona po ke nar khang jong kajing yap nar khang jong kajing yap now let the pule gini nar khang jong ji yap ka ong ka ka shio ka ne ga Bible ka siberim biasa abrim ka ong ka nar khang jong ji yap ka ne ga klem ong nar khang ji yap ka ong ka perthei ki ba yap so job ong nda habang yap ngal le chi ka perthei ki ba yap don yo ta perthei ba yap don e uthia jing yap ja tha ga jing yap ha jing jar ha jing dong tlu tlu ta ga kitab Job ha bai dai ba jing yap